kane galong ka kabuk siar phi baro ki rawon ki baju sultanat bha ban khwai dok kha ale perlok ini pe khndiat ya gani notice kumno la pha hangne kubat kumno la tho hangne yawan sha ka khwai bam do bala peniai da umaki dikhar bat ki paralok jongu te perlok kajaka kade hamukhla nongrim west jantia hill pung mastan sari katarik kalong haka khatwai tere benai banyau arhajar arpenriu kapor ban khwai do kha kalong nadu khanda chiteng am hadu lai be jpm ka tiket kanlong sanspa tengka shirniang kipras kilong kumne harum ka badangkong kalong shilak sanspa tengka ka baar kalong shilak arspa tengka ka balai kalong shilak ka besau kalong lai hajar ka besan kalong khatsan hajar ka banriu kalong shithau hajar ka banyau kalong san hajar ka bapra kalong saw hajar kene gede ka baharum tam kalong ka consolation prize ka banangkong kalong arhajar baar arhajar balai arhajar basau arhajar basan arhajar banriu arhajar banyau arhajar bapra arhajar bakhandai arhajar bashipeu arhajar bakhatwai arhajar bakhat arhajar bakhalai arhajar bakhat saw arhajar bakhat san arhajar bakhandriu arhajar bakhatnyau arhajar bakhat pra arhajar bakhat khandai arhajar ba arphau arhajar halor ki do kharim on the do khat thmai hendriu kantal shiteng hakan riu trek benai banyau arhajar arphriu hakapor chipo baje am ki kendon kin long kum baju penyaj syaki way ki competition on di tiket adu ka chipo trek benai banyau arhajar arphriu om sya banbu ding nesit Shisin baladap kipras kirawon kimdon hok bantau klumar sauteli kipung kidon hadu sauteli kipung kadon ka hausi hakane kasngi ada pikwa bat pun pentikna hau ne numbar balbu hangne harum hakane ka pung kumpi kirawon ka jaka kadanglong ka bakeluj bha phila bansyong hapdeng phila bansyong syarut syaker pat phila bansyong hagano kono jakaru namar bakane ka jaka kadang long ka bakeluj bha snyo bha baniwan kumpi kirawan ki baju strat bha ban khwai ya kidok kha namar bakane kalong ka kabuk siar ya phi kirawan snyo bha yawan syakane ka competition khwai dok kha tanggata perlok min sai kedua pat next yawan step dang bun ka tha ko laj tigani to anan ka le tu mo kani so to liginan kani la dang bun ha yo hi pai pu em u wan bu tha wat te yo dang duna pai perlok yo hi dang hai tu khajak ma mpo em dang bun ha ka thau dang lach te sneu bha ki perlok ki perjor ki buju wan khoi na kapor sa kapor te karpat ep wan sakani kanan dang bun ki thau ki walach te da wan phi mun step le tang klu ja ki thau te dangi phi wan step to ka thau dang bun dang yo ka por mo te cấp tu được phi đâm lai chỉ tê lệ đi bà mềm vô bữa em muốn bộ thảo đắng buồn hà lại thì cái nắng buồn mà lại chứ đang cái lưỡi hà cái thảo tê cái pat này phi xoay xin cái phần cái perjor skill bà yawan sẽ cái gì cậu khoai đó kha là sai cái gì bo tê ngay video phi cầm tu đang buồn hà cái thảo đang đun á Wadang bon hayo situ la em yo